Manu palai cuyo i unisla jajeu bun pha ne ya kana ka cloud ki khot ka cloud jajeu bun pha unisla Jeremy ne jeu pha la phimba te phila ban dong yo ne ha ki kino ki thlong ki barit la ne phila bat kran yo ne bat ai kan det ko nang ta phila bat kran bat kisam kan ru kana khamban shu bang pha jeu pha ja jeu ne de ja jeu jeu that's right shit sing cũng này phải ja jeu